mga ay ya kani ka phang jong jing kren ka jonga na ka jingai sya ka jing san rangba na ka jingai sya ka jing san rangba believe to maturity na ka jingai sya ka jing san rangba te ka tang inya phai man ta na ka sti kinong Ephesus kinong ka basal ka de khot ka ba khat lai ha kani ka por ka ba man ta tat andang yo poi baro sya kata ka jing long ka wei ka jong ka jingai bat ka jong ka jing tip yau khôn ublei hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau karnyang ka jing dap ukres kublai shibun but hang ni ka tin ka jong trai ka ong nga ba dia phi ka kran ka ong ba i wei pi wei nangi bangin poi baro sa ka jing long ka wei ka jong ka jing nyai ka banung kong ka ba an ya ka jing tip yau khôn ublei bat ka balai sa ka jing long rang ba hadu ka jing thau renyang ka jing dap ken kadang likely ki point yang ni bo upol utho yang ni kapalang Ephesus but nganget lamba kani ukren ru yang abat ya pi kabaya dei bat kachinget nangkong ngakali pide kristan ngera lut ikakti baar ngakali lakha arsen ngera ikakti hanreng ngakali kini kaching kali ka balai ngilakot mo sa kaching tho kaching rinyang kaching dap ukres namar babon sin kan mau ba yang iwe pi we ngisngau be em ka jinget em habang iladon ya ka jinget em ngisngau ka labyang ba hanai kan mau ka jinget ka dei tang ka starting point ka dei tang ka jing sedang kam dei ka destination kam dei ka jingkut ka dei sa ka jing thau ka jing dap rinyang ka bong hadu ka jing thau ka rinyang ka jing dap ukres ken ka the ka dei ka bakot jong ubangai ka jinget ka dei kai ke starting point ke jing sedang but baro ang idon ha ka jing sedang hari sungsi ban ong fi duna ba ba ki briukin poi hado ka jing thau ka rinyang ka jing dap ukres namar ka ni ke dei kata ka ba utrai ukmi nanga ban napi larang akbo ka ni ka jing kli ka ka ba jesu ukmi nangi ki bala karsen ka dei ka ni lightly ke ba nangkong ka ba ngindon baro ya kata ka jinglong ka wei ka jong ka jingat kabaar ngidon ni ka jing tep yu kono blay bat kabalai ngidon ya kata ka jing tau ka rinyang ka jing dap ukres larang ngimdon kini lai ngatip ya kan ka way butrai wang fidang don sa ha ka starting point bat kani ka ka jing kren ka jong upol tindak ha ka lanong ka basaw upol ukren hang ni ngala ba no fi ka lanong ka basaw hi ka dedicate ka ba ong aktin nong way mo spiritual maturity with love hang ni Ukraine kata ba ong kumnong in poi siya kata ka jinglong ka jong ka jing san ha ka jinglong ka ba kenjaman sim ka de lang ba ka jing i bat ka jing penret love and humility Ukraine ya kan ni ngala ba nong ka main team ha ka lanong ka basaw ka de ya kan ni ban poi siya ka jinglong rang ba ha kata ka jinglong men sim lang ba ka jing i bat ka jing sngoret kani gidi ka main ka haba Ukraine hang ni ka lanong ka basaw hare nang ni nga shem tang ini di kot iba khat lai namar balai nga kwa bangin ya pet ya kani nga kren lot borok ka jerong tan hare ngan kren ya kani namar balai mangi kwa ya kani namar hang ni uang pida pet di kot baneng kong uang pin su tho ba uang ila de nga de ula sa bendi gen ha utrai ba uang nga kerpal api bapiniat kat kum ke jing khot kat kum ke tengini pet dekat banang kong subha ba iban pulih lem nga dekat nang kong tu nambar kata nga unong sa bandi ha utrai nga karpat ya phi manyat kum badai ya kata ka jing khot da ka bala khot ya phi da ka jing sngoret bad da ka jing jamnut baro at ka jing sya aslam bad da ka bay sya parlok hi ha ka jing e to kublai shibun fi angi ka ong udah keren yang ni ba wei pu wei nangi kidei ki bala syakot ci sin bala ka arsin yang apa dia pi kan mau ngidei ki bala syakot dei ki bala syak ayu la syakot kan mau ci sin la ka yang ni nak kepok jong ka keme ba haba la ka yang ni nak kepok jong ka keme kan mau yang ni la ka yang ni ha ka pop dei kata kulung pim dan kam man hikai kumno ban le pop kulung la nang kumno ban bisni kumno ban kap nap dala kam he arlais nem teng la nang ru wat ban thok pi kilong kum ta mdal kam mani kai don mo kimik pa bi kai thok kum ni khon bisni kum ni khom dan kam namar balik kane kala don lupa ha ka DNA ka jongi kane nadu porbo adam ba ule pop namar bu adam u thok yo blai
Namar utok kumno uperkat bu unri na ublay ubah miu tau so kampat nga labam wang kani ka briu ka bameme ai ka aya nga bangan bam uklam ong nga labam bat kani ka don hadu mentar pe ba ubriu em ukambet nga kamlei nga longkum ta kam bang longkum ta katak di ka jingka ka benengkong hanre hak ka jingka arsen em ka ig ba pen ka ngi arsen nengkong da pangi pediang mangade nong pop ngadon kam ya ka jing penem bar ngetep klam uci su ngamdan ke jing penem bar habang ngilwan hakata ka jing ka arsen lang ba ka umar ka mensen ko ngilai lu ka jing pen baptis handala kai ngi kata ka jing ngong arsen yang ngi teng abasong si ki kristan ki sakut ya kata ka jo hangta hakajo ki sakut haka jing ka arsen gen dei na mar kata upol ong haka stish nong hebrew klanong gabasan dokhat bakat saw so hapulilem Shitish kinong Hebrew klanong gabasan gerkhot ka bakat saw. Upol Ukraina kani ka benta hang kani ka jaka ka ongum no tung ini ya puli lang hang kani ka por pila ban yo i hang te ka ongum ne. Han rei ka jing pam ka ba kalong ya ki rangba ki ban namar ka jing melin ki don ka jing soto bat balapan melin ban bishar ya ka babharu bat ya ka basneo ka jing pam ka ba di ano ki rangba han rei ufida puli hang tu ongem han rei wang asosipat pimpala te ban paham te kajing long ba to isti song hebrew ru hang ne fida puli ka to khot ka bahasa shwa jong kane namar balai om baro ngade ban paham yang iki sieng harengi dan kwa di dotsa ngim long mature ngim san ban kot sa kajing long ba ngisakot sa de ka tau pol apa episode Ukraina kane ka banta namar hang ne kita gi bangai episode upol ula pelut ya ka por nganong evi kamnyar hakiwe ki jaka upol unsa de kisnam hari episode udah sa arsnam manhikai udah don ya kata ya ka Bible school ha kata jaka udah hikai ha kata jaka henry uyo ipat ki bonsen kini ki bangai hani episode ki kelon but udah tebro ba hadin jong ke Jerusalem ke episode kande ke epic center jong ki Kristan namar ki haba ki Kristan ki sabeno na Jerusalem ke episode kande ke jaka ka ba ki leit bersa babon ki apostle what Yohanes, Apostle Yohanes ka Mary ka kami ka jong Jesu ki poi bansa hang ni baong ka Ephesus ka bamenta mangiong ya ka Turkey ken ki poi ya ka bansa bat kani ka dei ka what even hammen ba ngala banong ipi ha ka por ba ni upatsya Constantine mo hadin jong kita terter Airo ia kata jaka ba ong ka Constantinople u aino ia kata heba mentangi kot Istanbul ia kani ka jaka bi upen kelaro kata namar udah tep kani ka Ephesus kan sadai kata ka center ba namar kani ka Ephesus ka ba la ba no fi kalong ka pang pedeng naga benta ka Asia bat kumjuru ke Europe balik kelenti kan hada mentar da pipet saka map pindio ia kata da pipet ia ka map sadin apa ka Bible ka jong piru pindio ia kata ka Ephesus video ikumno bakalit pat sa ke Korin namar kani ke dei kata ka jakaken pinlap ya kata ka baong kari ki ba Apostle Paul ulayat pinpet hang tu ka map pindai ke Ephesus hang ni kalawan pakadon ke Duriau hadin kani ka way pat kala dei kata ka kala khot ke Europe sa tu bat menta ya ka Turkey ka hapo Europe handre ke dei ka gateway to Europe maka jan palan bat kani ke dei ka jaka ka bayu padu Paul Ukraine pat hang ni hapo Ephesus ya ki bangai ban ngai ro Ukraine ro yang ba dia pi ban mar ngasuto pite kini kawai namar ka Meghalaya Allah ni kini ka Shillong jongi kala de ka epic center jong ka jinglong Kristan hang ni north east ken nganong fi nang ni na po jala jongi kilek sa kini kiwai ban lek ya ka bakin yalap nganong ipi nang ni na jongi nganong ipi namar ki missionary mo siya bakiwan kidas jit knang ya kani ka jaka bat nang ni kumno ngila ban pet nganong ipi kum ka balang Presbyterian kumno kalay ban roy siya binzoram nang ni kalay pinapet kumno kini kijingelap kimi sabar pinayo i bahanay nang ni epic santa hada pina kulmar pat hagini kisngi ki bamentaam ikulmar do kadai ka nongba ka jongi pet kijing jia habang ipet apo ke news ngim ju sutunat namar kidai tang kijing jia ki basneu sudah ban menta panginarangi ong kani kadai ka jela Kristan kalong ka bae ba namar balai hang ni hakan nong ba jongi menta kamdan show ya ka jing san ha ka jing ken namar balai kamdan ka jing san ha ka jing dabar kamdan ka jing song it kamdan ka jing song red kila klet no ya ka jing kot ba ublay ula kot ken ki
Fitip, habaki pastor nang te kita wan jeni kita kemen belat ki yongi itnat ba piyo ban syakri lai loy. Kamlong kum ta man ta syabar. Kalong ka ba bahaya ki bakin yo ban syakri lai loy kum nga ban ma pi ngi yo ken hagani ka jaka. Ngi yo ka sound man pen he ngi la man penlong ki ni ki cheseng. Hanrek syabar kamlong kum ta. Balat ya kata. Hanrek pida pait pat haka jinglong man sim ka jongki. Ki khamsan ban mangi ken. Namar balaipat, namar ngipat menta ngilaklet ya kajing khot ka jong blai. La aspas na mi ngala ong fi ka sedap. Baga jinglong kristan kawan sini sengi. Kajing lap kristan kawan sini sengi. Hari somsi banong ipi. Menta ngidon haka decline, haka jing herpat, haka jing long rangba, haka jing ngetgen. La itanat na pait na bar yangi. Henry na pait siapo menta ngim ko asu kajing bam ki ba ngi kwa tang ki jing bam ki ba jam ngim kwa yagi ban san ngi kwa tang balawan jeseng kalabeang gen dei kata many people come to faith but few people grow in faith bon ba ki briu ki wan ha ka jinget hanai dei tang kindat ki briu ki san ha ka jinget bon ba ki briu man ta ki wan ha ka jinget itnat ki yang mani ki dak itnat ya kata ki ke baro ngai tenat bah mentang fikam judon mensyua kom ne ai ngoyo blame mentang kadon many people come to faith ki wan ha ka jinget and only few people grow in faith they tangkin that ki brio pat ki san ha ka jinget kim san ha ka jinget kim tebe ye ru dei namar kata ki kloi palat ya ka ban compromise haba ye dei bar kata ka jinget ke jongki ki kloi palat ya ka ban ongno ban ye tulun biang no bat ka pertai hanre ki tep bangim la chu balek pertai hanre ki pretend bang idang don ha ka jinget hanre da perkhat ka jinglo man sem ka da hiran lupa fi polu su thoi ka ne u batai hang ne kal no sa bat swabon batai u batai pek ka jing khot ka jong pi hadin ka tau batai u ei bo jisu long ha bo la yap u la lek seno u batai ka de khot ka ba khandai hang to wa haba u la yap u la lek chwa ka jaka ka ba kham shapo ya ka ban pen bana bangala pendep hadin kata wong karon ka jingai sya kabalang santeli ki jingai ngadu ki apostle ki nong eto lupa nong yala pastor ban nohika wong la ai lo di kini baro di tangga waipat baki bangai kin san bangai kini yu kin san kai ka jing san kata ka de kai yu ngi shane pan ngim san ken mau bai ya kani ka wei ngi shane bo bon sen ngim poi sya ka jing san aku abang laradon ke dor ji kelung. Pi pina pet ke cycle ji kelung. Pio i yang te. Kete te banang kong do balong sembai. Kemau kete ke target balong sembai. Kawai ke day kata ke sembai jong ke keme but kawai de sembai jong shinrang. Before birth, egg and sperm. Hang tu ka ba tai japang kete ke balong nak ke keme. Pakumno de sembai ulet. Hadin kata beti kelung lakha. Ilong kumte hadin kata istang ban wan haka jinglong kena hadin kata wan haka jinglong samla rangba but hadin kata ngawang fikini di ka cycle ba uyat ki khulung kani di ka benta ba yat gida tebet si sen khulung balaka ide ban yat kumne lada miat kumne ka bamot i khulung don judunai don jingpang cuma menta ubriu ubaladap laipusnam lada ukujup ketisa pinong kumno ada syong jesel pinong kumno pat piong idon jingduna don you fitip you briu bakenja do pila ban yo ina bar boduna so si you briu bakenja man sim umlah ban yo i pat namar belai ngikop no daka wei pat ka jangkop kata ki bangi don haka balang ngidon haka nyam tingis ngobait balasan haredang keren kena kita beriu besan jukudokti ya kiwei beriu besan mitu lorni ya kiwei beriu besan pinhap man sungtu kita lak jongga benta Andre haka jinglong men sim nyimdon kini ke circle naka infant bangin poi saka jinglong rangba Andre haka bakinja do ngitep bai klung haban yat lang ba kithe haban yat lang ba ya kithe baniyo ban san Andre jinglong men sim omdan
Dai namar kata upol hang ni po Ephesus udah pensyaya ki. But dai namar kata udah ongru hak ni po Ephesus udah ong hak ni hak lenong ke asa udah khot baal pusan ter sepo hadapi puli hadu ke khot ke balai po ukran hang ni ke benta wang pedu weng no napi ya ke jing bitar man weng no napi ya kita ki jing long kau kita ter udah batai ke jing bam ya mahap ke jing pin weng no ya kajing keren, kajing pensnio, tang kata, uang ru hang ni kejaka, ba ya kene uang ru, uang wat ai jaka, ya usaitan, dekat bar punya uang, lem ni wat ai jaka, ya usaitan, hak dekat kabalai po uang, wat persosi yo mensim bakut, wow, upol ukran ni kibangai, ni, ukram keren ni kibangai, uang wat ai jaka biang syu yo usaitan. Wat persosi yo mensim bakut, uang weng no napi, berat no napi, kijing tang, kijing bitar, kijing kibitar, kijing kau, kijing keren pen, kijing pensnio, barok ada weng no napi. Namar balai, bapin kot siya kata kijing longer, renyang kijing dak pura kijing kres. Pin kot siya kata, maturity. Betul, ngong fi, ban believe, ban wan siya kijing ngat kalong sukba, because everybody come in faith. But only few people grow in faith. Baro ngiwan hakajingay. Handa tangkin dat bangin kibriyo kibasan hakajingay. Fitep ka ay ka hinder. Ne ka ay ka bakang no. Ya ka no kajing syakri. Bakan nyat sa kamat kadai kane. Namar badan hakata kajing syakri. Kidai tangki badan kajingay. San hakajingay. Kibadan hakajingay. Handa kim san hakajingay. But kane kalong ka ay ka bamabha. Ladang ngidon tang hakai, haka jinget ladang ngim san. Ngakwa banong fi, ladang kani ka Portnet Fellowship bro, ladang ngisa kot kumta. Ngakwa banong fi nginom la ban impact yaki babon. Nginom la bangin job yaki babon ki mensim. Namar balai ngiki kisuan be kibru ki babon, kisuan be tang haka jinget. Hari lada kam don pat haka jing san jong jinget yam. Kalong ka bama bahaya ka jing syakuri. Kalau ka bama na ki bama tam ya kajing syakuri. Namar omdan kibasan, namar kibasan. Kisutu ya kani gawai. Ngamdai ban ai lat yau saitan ha kajing syakuri. Lane ha ka yeng jonga. Lane ha ka jingmut ke jonga. Lane ha ki aka ka bakenjaman sim jonga ngamdai ban ai lat yau saitan. Nangta om tangkata. Kisutu roi lade ngahab ban job men sim. Ngahab ban yo? Ban job yo? Ngakwa ba nong ifi kung kapotan na fellowship isusu tang kawai. Kijing ai, bangi ai, kan let nam ta bayalam. Amen. Kita bubon sen ngikran bayam ban job men sim. Amen. Fila ju iru pelang jesang kabaret. Namar balai ki siong ka perthai la da kala ban ai ka bakrau. Kan utam ngi dion pan krau yu Jisu. Amen. Namar ngim kwa bagandap ka yeng mani, ngi kwa bagandap ka hima ka jong blai. Amen. Ngimong babaro ki bawan hapo pulu bawan healing festival na hajawa ngilong kumta bakin wan baro kin wan jisang bangiam ngikwa ta bakin tepat yu Jisu. Amen. Nama kanong ka bakraw ngin sayot kadai habanang gen. Amen. Balada ngimdon ya katapat kalong ka bae ba. Kata ka di ka main motive ngakwa banong ya fi shilong mentala sang kelama. Main motive di mensna yung mani. Pila yu ka yung mani ka bae ba. Wan jeseng tangar pongot pan. Pipelut da kesan kerur wan jeseng sis pangot. Ne pikwa baga benang gandap na. Amen. Pikwa adam kwa nak benang gandap. Bahapa pida lagi nong. Pisisha pidigi senran ki balasan diken. Namar kata ka di ka bau Jisu ay yaki senran ki jong ubad udaong. Kelek sa kapertay snayeng mani. Amen. Wangam ta? Wangam no? Yalap. Bat kan ma ba manta tunaya kata ka vision bandan kidon man de ki khana abang ke samla kidon kata ka vision bali yalap pi kata ka pri ya ka jinglong maturity ke jongi makat nong isan namar hang ne upol ukraini ki bang namar haba ukran hang ne ke jaka nganget upol uyo I ya ke ai ke bajia hang ne dai namar kata ukran ya ki hang ne ke jaka wong ondang iyo poi baro siya kata ka jinglong kaway jong ka jinget. Ni duay ya kani kung kisya kri jong playman ka por. Nga te P8 baha yang i. Karang ngirong iju duay baha na. Babaro iway piway. Ibedon hang ni. Dia kata ngiyatray borba ratba kat bangilay. Lagi di kikanarit
ki kena ki badang khe dang san ki ba khat ar hado khat pra la ki de ki samla la ki de ki rangba ki long ki ngie tre rat ba bangin ya poi sa ka jing long ka wei jong ka jing ngai amen jing long yu ka wei jong ka jing ngai bar pitep usoi tan am bon sen ku dia ya kata ngara banong ifi ngingim long e ka wei bar ngatep balai pitep usoi tan kwa ngi balong teli ngatep baski baro ngi lalong ka wei am ha ka jing ngai Shilong la kalaba modlot baro. Amen. Denam day. Ya. Denam day na. Namar bangim long kawai tengi par. Day kata kajing bakla day hangi. Kini kajing long kawai ngidon kampalat. Amen. Bak ngano vi ka ban sedang em onum day na po balang. Onum day na kajing syakri. Kendai na vitep na kayeng. Nay? Na yeng. Amen. Ngatip balingi paria kan eh. Ngatip damar berbun sen ngiwan na yeng marway arngon hayeng ngim don jing duai lang hayeng ngim don jing trai lang barkani kalong ga bae this is the real problem ngamong ipi tang hang ni ki babun ki jing syakri ge tang ko ya kane nama ka jing long kawai kas dang so na yeng dei ka tau Joshua dot tip ong nga barka yeng jonga ngi syakri yo trai dei ka tang ngi duai barka yeng kanyo ya ka jing penem dei ka tang I man see me people one more way na yeng scam dap takaman sim sengoret pada kajing iet haba pikiran hayeng wanum keren kumbala tip lo teng penret ro but job yaki da kajing iet sautrai amen namar teng haba pila tip ikajing sisam fitip kawan ro kan ikaman sim kini ke bakile baklalut kini sia pikiran da kaktin kor dan bakla pamon pihak bandon da kajing sengoret pada kajing iet amen Dai namar kata ngasngong ba kani di ka benta ka benengkong do ka ong ba baro ngini wan sa jinglong ka wei sa jingan namar ha episasem come down ka jinglong ka wei pida puli hapo ka korin Paul ukran wang pit non na pipi amba nga dai jong Apollos nga dai jong Paul dai ta ha korin what ha episas do namar u Apollos ulala yalap hadin kata let sekita ki wei ki arngot ki senran ki jong Paul hadin kata ulai so Paul dai namar kata Apollos ulai yalap hendak tip sepang jong uji su tip tang kajingkai Yohanes nang penbaptis kan. Hadin ka tahu Paul ulai, but kini ki banget padam ki kulmar ya kajing mot kajongki. Dai namar ka tahu Paul uang la ai je kita sa kini ka balang ha Ephesus lenong ka basabi yang apa biang. Uang la ai ya ki bakin mon rai ka benengkong do ya kajing long kawai jong kajinget. Jinglong ayu? Kawai jong ka? Pada tebro akan nombak jongiem, larang ngikren ya ke doktrin ngibun palat. Hari ngakwa banong binga si ong ngene. Ngini keren ya ke jenglong kawai jong ke jinget na kani gaktin jong blay. Amen. La baki wan syakri bat ngi, nekim syakri bat ngi. Hari larang ngilong kawai bat kaktin, ngilong kawai ha ke jinget ken. Amen. Ngasutu abo Paul ukren hang ni, dia kani ke bentaban pelong kawai jong ke jinget em ukren bet ya kaktin. Namar ka Bible ka ong nakastich kinong room si Paul kat niyo ka ong baka jinget kawan lamba bayos ngo bat bayos ngo ya kaktin ka jong balay haba ukran ya ka jinglong kawai jong ka jinget ka bamon uwan rabet ya ka ni kaktin ka jong balay kepada nripun real teli ka kitab kain uwan ra ya ka ta hakapor ha pasas ho kim padon ya ka Bible hari ngalaman ong himenta yang apa dia pi uwan ra ya ka ni kaktin bangin long kawai bat kani kaktin kan amen bagi nga ngan em ha kani kaktin bakani kaktin kan em haga kan ma ba ngakwa banika e batma pi kani singi kan no masin ke pi chei duai rakti ko ble sibon bono kan no na pi masin ke chei pule Bible rakti pikwa mano ban kren pi masin ke mastep pikwa bo blay un kren ya pi ne pikwa ma pi pin kren you blay Namios ngo. Pikwa mano man kren pi. Pinkren ma pi ya ublay ne ublay un kren ya pi. Ai shwa ba pin bam ya kaktien. Ba ublay un kren ya pi. Amen. Ublay un you? Un kren ya no? Ya pi kan ma be ke mastap nongkong do wong. Ablay kren yang ana kaktien chome. Amen. Shwa ba ngangan kren yo. Shwa ba pin pan pilayo na kaktien. Amen. Ngano fi teng blay ngimsan namar bunsen ngikren mangiyo blay. Ngikren mangiyo blay. Bat ka Bible ka ongkum ni sa pangka jingedey ublay bat ka balang. Hagal nong ka basan upol ukren ya kata.
hak record ka ba arpo nyo. Kaway na ka favorite subject jonga. Ka kamram utengah bat ka tengah. Piyo anto? Ka kamram ayo? Utengah bat ka tengah. Haringan mulai mani keren sepang ka syongka ka na kasi. Haringan keren tang ka ba day. Ukris bat ka balang ka ongkum ni. Dekat ba arpusan. Kishin rang tu it yala ki tengah. Kumba ukris ru ula it ya ka balang bat ula IT no yala de na ka benta jonga. Ba unyo pen ko ya ka bat ula sat ya ka da ka jing sat ka da ka ketien. Ba unda yo penyeng ya ka hakamat haladehi. Ka balang ka ba pendon burom ka babdon ka ba thok bria lane ka sti lane ka kum kita. Henry bakan yo long ka ba coach bat ka ba klem jing du na. Pi ka Bible hang ni ka keren ba ukris ulong kumu tengah ya ka balang. Udai ukle. Bat ukris usat ya ka balang da kai. Da kai? Da ka ka ketien. Ka da kai usat ka la mano fi? Da ka ketien. Kamong usat yaka lang babu sngap yaka ketien jongka. Wong ba usat yaka da kay. Dai nama kata gospel Yohanes nengkong kong. Aba nengkong don ka ketien. Ba ta ketien don ba blay ba ta ketien la long blay. Dekat ka ba khat saw ka ong ulawan long do o ta ketien. Dai kata nga joong Martin came a step sngap shwa yaka ketien. Namar blay kan sat ya pi. Amen. Nama utrai utip ke bebi don kam. Shaba bin pan utrai utip. Henry pi tip na em ya utrai. Dai kini ka poin ka baar ba upol hang ne utawang. Wat ka jong ka ching tip ya uko nu blay. You know? Ya uko nu blay. How episode saw kat lai. Bangin tip you know ya uko nu blay. But uko nu blay dai way. Uktien ka Bible ka ong. Gospel Yohanes. Dai kata bun sin ngi bakla pi ong ngam san. Kadaw ka dai belai tip. Pi klanya ka jing dwai. Klan ru ya ka ketien. Kalau tek bro artli ka kejat. Dwai pulih. Amen. But pinum tip kum no ban dwai. Lem da pitip ya kum no ban pulih. Babon sin ki dan babon ba ki dwai bakla kum kawai ne ka jing dwai babon ki dwai. Ki snow balat dwai ki rehem. Ki la jaw bat eight man. Teng ki la dwai han reha bakot ki ong. Snap ka jing dwai jonga unong pop. Ka Bible ka ong lupa gospel Yohanes mau blame just ngapat ka jing dwai jek ki pop. Ka mo kai ka mo dwai la bakla bat kai. Ketien long tu tik perlok jonga man shwa. Namar ngisa hasai ngi nang ba ban tho application. But man ba tho application tho subject. Utau perlok jonga man shwa ka por jongi tu mo. Dang dai ka por tho shiti. Ya ki samla ta. Dai tenat ino dai ka por shiti. Tau perlok nga. Utho shiti samla. Itenat plan ta samla. Ung itenat plan. Ti perlok tho me ka shiti shai. Ken ma man shwa li postman do she yo free. Tendong ICT bi sudah padang na. Shili pernah ICT TV. Tak perlu ngau tok siti samla fitu tok mno fitu. Ulah tok ika kerteng nang tau tok mno fitu. Subject love letter. Utak ko ba application. But haba kata ka take on bet I reject your application. Kata ka take on. Namar ko tok ba application. Namar beli umtip kum no man tok si samla. Upar kasi samla tok mo tok application da. Upar kat kum ban apply kam da. Fio but baklano babon ro nga siyang hakajing duai pimtip ka digay ka Bible ko ang kajing duai ka digay petition lani ka digay bapi karpat na ublay kumno pin karpat lada pimtip ya kaktin ka jong ublay pinapet ki plidar haba kidadon ha ka courtroom kidadon ha kata ha po court you judge kim ong judge ki ong my lord kenapa ha ki ong my lord kenrat ki ong you tu judge you tu nong bishar namar kata kadeka procedure. Ki hapan yat da kung kata. Kamot ba ki kam try yo hari kata kadeka procedure. Dai kata ki puli ya ki kot an ki berben. Kan mau ka Bible. Kadeka an ka jong blay kadeka tin ka jong blay. Amen. Dai kata we came a step. Ayu shwa. Puli shwa. La pyong amla lai sound the kot san the kot shilenong persyang man puli hadin kata sadwai. Amen. Namar balay, pinyo ya kaktin, kabanay bor ya pi, kanay bor ya pi.
Apa pipang daya tangka jing tuai kam kenti do dak ketien. Amen. Pi hang ni dia nama kata upol udah tho bau ong ke jing long jing tip ya u ko no blai. Ngi haba ong ko no blai hang ni ke bemut ya u Jisu. Babon ba nangi ngimtip mano badai u Jisu. I pastor hi kai ngaken mau ya kata who is Jesus? Kawai na ki seminar bangilong hapo boy rombong hikai vitep san kanta chisin hikai. Katar yung ngapadap. Who is Jesus? Mano ba daw Jesus? Karon kawai ka subject baju ele hapo ka Bible school mo. Kajing ito lupa siya pang u Jesus haka testament berim. Pinlap na ki spatali ki kot na testament berim. Baka Bible ka batay siya uay uday Jesus. Siya kamba me ka basana panalay ka batay baha. Kumno la sana pernah samar poar Isaya san po wei san po lai batai kumno la kayu jisu apa kabriu ka persuka kalaka Isaya henru pun riu hei laka kitab Hosea ka batai kum ta ter Mika ka batai u jisu undai kumno kum Hosea u baula shem ya ka tengah ba klem u Kris unde kum ta la batai ya kata Babon nangi ngimtip mana bade Jisu. Ngitip tangan ni gawai. Jisu la kau Desember ulayap hau banai Mac la ni April. Ngah mensyuah bagi 4 day Kristan ngaju perkat bah ya kan ka benta. Haba email la kala Kristan nga onga. Uniu Jisu kau Desember uyap kumno ni banai April. Sau banai ulayap no. Ngam laban sutu aka jenglong kena. Bat kibriu kilik jeseng di tahang tahi. Arsin sistem ke yang menikah dapat. Kata di Desember, lalu Ibrahim ni April. Damlek hang ta kiong omlong. Hari wong syukli, who is Jesus? Mana bade Jisu? What kelitan gumta. Kibriu basan nak jenget kitip ke ibu Jisu hikai. Kai ke bau Jisu hikai. Uai bau Jisu ulang. Kidon ya ketuka relationship ketuka jingnya day badu Jisu ke bacan Bat sisin bapidon ke jing edai. Kabacan Jisu kalong onga tik long kum ubriu bat kabriu habaki e. Pej bahana spang kifun. Hang no fidon. Pimpat wan. Sino filai. Denum dai. Lada kelampun kam selam ni tip belai. Fidep haka jinglong kan jado nengkong ngi hor. Hari kat dang ya dang selam ngistang bania cengai. Kanungat bala syongka pi menjore kata bat rakti. Kibala songka kin muncul. Nengkong dah. Pihak ada bamja ada up dah kalau ada up ada ulok ada wan hadu si biji damir lipli jekang dah. Dah lah kam selam dah wan si biji ulok urunghi kerjahi tiahi. Umtip ru Wat kalok ru ulok umtip kapang kap sim dawai ne kadon kam jengsem ne dan dio yesu. Kamlong kom ta? Hakan jado kalong kom ta? Hari hakajing laman sem kaya per bak labak. Hajing laman sem itu kasang no. Hai ka benengkong nak jing jingai. Hari kat badang ya ka porem kata dang jan baru try. Fitem yu beriu besan finito kumno fitem. Finito ka jing em kambon un pelut bad utrai ban bad kibreo. Amen. Hai ka bekenja do nganong fi hakajing dei ubriu bad kabriu kat nang slam kina kami jingai. Hari hak kecing day baru terayam katang selemem kata dang jan. Bat kata dang suntu wei day utrai. Amen. Wei badai utrai. Day kata hang ni upol udah terang deh. Begini kinuan hak kecing tip yau kono blay. Bangala menong fikir ni dia kecing terang kecing utrai yang apa dia piru bengintip yau. Hari kipai ke porem ngisngo badai manga. Dai manga bangale ya kini kiki baro. Kajing long san ha kajing ke ramba kadai benong. Dai manga trai. Dai mame. Amen. Ada pipet ya gadur jong ngedieng ngaku ampini gadur jong ngedieng. Fi udieng udai baru trai ukwa yang ngapa dia piru ngilong tik kemunia. Pidi udieng tete sedang nai sembai. Hari pindah yoi kat bayi dang san ni dieng. Ngi yoi tang ke basyabar. Hari ngiklat ban yoi utiat. Lara uno dieng usan tang sejerong kawan ke ergyong kasuk. Ne kawan kan ke er ke bajur kasuk ban panahap itu dieng.
Hari udieng ubah sutiet ialah dia siapa? Utau udieng em unyeng. Per lada pek bahasa jerong jangan urai ko. Ulong kumno. Namar utiet was kem kelon. Haka jing long kristan menta ngibun sen ngimdan ke jing sutiet. Ngidon tang ketitin na jerong. Kibriu kiyo ngi tang sa jerong. Ngimdan katu ke jing sutiet. But kani kedi ke ba wonra ya ke jing ma. Namar kani ke we kedi ke jing tikna haka jing em jong abat jong pi. Ke jing kanwan, ke jing jar kanwan. Tikna baro akiba syong hangane ke jakabat pi sa Pedro. Tikna ngane ke we. Baka jing kanwan, ke jing jar kanwan. Wan mong bakalan no kanwan. Kanwan bet. La pidei pastor, pidei bangai, pidei beruspa, pidei beduk, pibiang, ne pidei bekurdu, ngamtep pidau nangano ke benta. Pidang kena, ne pisamla, hari tangan ne kawai, kanwan bet. Kapor jong kajing bat kapor jong kajing jenjar. Bat kene tang ha kata kapor nganong yefi, kan batai, bapilasan kat no. Di tang kata kapor. Ngalaman nong yefi, hakanong bak jing kedon bon kata kajing ele, kata kajing jongi. Kebanwan hak kajing san, kebaneng kong do, kajing ikai, kiba bakla. Hak kajala kajung yam, kebun balat, kajing ikai bakla. Mana viki breu, kita don por hasurak pada yeng, breu dang lek jinglek yang abba, pekne po Bible ke ongkum ne. Ki on rai kajing ikai, bo bleu di kentai. On rai kajing ikai, ba kani kanum lei. On rai kata kajing ikai, kiba harukom. Kebaneng kong do fitep, kadai kajing ikai kiba bakla. Pinalap ia kata nak Artimoti sao dekat bakat lai kat sao. Kamu apostol nong ba arpo dekat ba arpo kandai lai po. Kolosai arpra Galatia iwe pra kandai. Kandon baik kejingkai bakla. Hari ka syongpat hau brio upriang ne umpriang ya kejingkai bakla. Berkumno unsuto ubrio kadai kejingkai bakla ne kamdai. Kanong ya fi ubrio badang syukha unumla bersunto. Long tek kumi kelung, ngadani kelung mentah prabana ngatep, kat ba iyo itep lut asentur. Kat ba iyo, kat ba ai, hasentur ba intep. Namar intep kay ba injit, kadayne kamday. Teng wat dari i kejat ru, kwa kejup ba itu kejat ru. Imsung to rata, badan kelung fitu to. Kay ru kwa tep lut asentur, kemnang ban rai. Kelung teh sisa kimtep. Hari onda larang ba kilatip ya kei bakidai banjiat. Kilatip ya kei badai baniyo banjiat. Ngakwa aro banong ya pi. Belai upol wang ngakwa pinsan rang ba. Pinapuli na kam apostol arpo wang ngatip dari belai manga kinuan kita kisuri. Kiban kup te kumukilang rot handri hapo balong suri bakin penjot ken. Ngakwa banong ya pi babon ba kibril. Kikwa ban penjot ya ke yeng ke san. Kikwa ban penjot ya ke kam ke jong kiwei. Kikwa ban penjot ya ke jing syakri jong kiwei. Ngam tip ke yo anong. Lang ba ki tu khana ro syapang jong kiwei. Ada don kanong te dei baniat keren. Lada don kanong te belai ya keren pan. Hari Bible kada maham lupa kandon ya kata. Kadang ngedi teng ngim su tu on fi ka bon plat ke jing kai bakla. Ngihap ban song tu, betul lupa lagi babon pelan. So bang ba, hari ngihap ban tunjuk lah kadon em bat kaktien. Amen. Kan mau ke eriong kan wan bet. Haba kawan ke eriong kawan ke cing saptien. Kisenran ke ledon ha kata kalien. Markas sao lai pusan kakren hadu sapu wei. Puji sudan ha kata kalien hari ke eriong kawan. Kemut ba ke eriong kanuan ha ke cing em jong abat jong piru. Kanuan bet ke eriong. Kanwan kajing pensyoy, kajing iyo. Kajing pensyoy, ketikna ba kajing pensyoy kanwan. Pila kalaga bomon, kanwan ba kajing pensyoy. Hadin katukat ni kumitenat yano re yano. Mana mau malat. Tetapi ang alasan, okay, amen. Kanwa ba kajing kalaga bomon kampelong yang iriu khoj darak sabeneng. Ngidang em ha kani ka perthai. Bat ka bon palat ki bawan jing ele. Bon palat. Hakane ka perthai ngala banong pi hakane ka perthai ka batmai menta ngala ma pi ka system ka batmai menta ka babon palat kata ka bajia hey ba munshwa
Yakum kita babun sin ke imlang salang ke kentat ke kamduna. Mentah ke imlang salang ke pediang dah. Kayak pelat. Kiong kambun ke kes mentah bayat ke kes divorce. Kadi ke jelak ke stang. Kawan kong kita kicing pensoy. Omper, ngonong vi, kelak ke bemot la syakri yo belai. Usam la beri bala syakri yo belai. Hari ulun artatin man penjat ika kentai pat. Pat ulek kumam tip eru em unwan jaseng biang un syakri pat yo try. Kata ke jelang em. Kasniu hadu kata-kata nganong ipi. Belai, bat ngi peni bay balasan nganong ipi. Wadum san tang sejrong san hakaktien. Namang ofi si sin ubekot ke jong ramba em. Siapa ulai em ukan mau bet ya kaktin ke jong belai. Ukan mau bat kani ke di keke. Mau fi ke ching pen shoy kan wan bet. Day tang yu Samson. Samson ladon ni ke tengah. Day tang yu Samson. Day tang yu David. Anong ifi. Mentah babon ki David kiat. Berkamtam ki belarang balik day pastor setenat besiong yu David udah bet cisya ki da bet ban patai ro ki da bet kade de ke mama pelat namar balik usoy tanem ukwa bapin long tang balakala om tang kata teng kawan ro kita ki jing ha ki jing em jong bangai lamba pi dwai pi yo jubab kamslem ngimla ban up ngimla baniyo ban up om tang kata kawan ru ke suffering ke jinge pia banyak lang ba Job ke Bible ka ong ngibubong sen ngim chukwa puli kitab Job jiksa ta marsen puli kitab Job song tu jinge kan ma bai ka jing tho banang kong do jaka testament bari meli kitab Job lada chua ke Genesis ngi puli kitab Job em ngilap tap no Bible tra puli ra udan ke jing tunjuk ke bakrau ke jinge ke bakrau do ke suffering uyo ken Hari Job uyai ne ta baru belai. Ngi mentang ngi kloi mo, ngi perthai mentang balong instant. Ngim kloi baniat tunjuk. Ngim kloi. Namar belai. Kane gede keke ke ba palat. Bangin sya kum sya Job. Dia kata belai ong, tai i mo Job ubahok. Namar belai uyai ne hapadeng jong ka jinge. Udah ni ka problem. Uyo kalok kabakau-kau. Uyai ne batka. Kihon kila yap. Uyai ne badu try. Kaspa kalalot. Uyai ne badu try. Kata ka de. Kan wan bay. Om tang kata. Teng bila syakri. Kat ba syakri ro. Kapoy kapor kumualay ja. Hawais im. Ngunong kabakak kanday pinapuli. Hey bawalay ja upan ya kajing yam. Ông ba bằng ayap no. Kapoy kapor te kata. Om tang kata. Teng kawan ro ka jinge. Nakayeng kasem. Mo kung baka jay ka balang. Pinapuli ka maposo sausan ka persecution gadon. Ya ka balang. Kisya ban beng, kisya nyo beng om tang kata. Handay ka ro ka por patem. Ka balang gadon ha ka jing paria pinayu iro. Hey, hakal nong ka ba henrio. Hakabalang kadon kan kacing paria hak tu. Namar balai kadon kacing apa? Namar sapang kata kacing sam. Kadon kacing keren ben hang tu iwe. Kanuan baik kum kata ngau pi kanum lait. Kanuan baik hangi. Balai upol utho sa kasti episode sam namar ukwa ban pen ken mau yang nga ba dia pi. Ko ki bangai, ko ki bala ka arsin. Kanuan kum kata kapor. Harai kata ka di kapor ken. Pinong kum ong u Jacob. Jacob wong, hagasi Jacob nong banengkong, kerekot, kebaar, kebalai, hadu kebesau wong, nyau jingkiman, haba pihap, haki babon jat kijing tenjo, babon jat ke, kijing tenjo, nyau jingkiman, haki tabaro, kenwan bet. Om tang kata, lamda kum tau Petrus unum tho akasiti ke benengkong, hal nong ke benengkong dekat ben riu ben nyau. Lamda ya ke jinget jong pi, onam perang ya ka kum ke ding. Kum ka kesiar ka yat ken. Kani di jing tikna bet. Kan wan bet nganong pi. Kani di ke jinget. Babon sen mangi. Ngi one in faith, we come to faith. We don't grow in faith. Ngi one ha ka jinget, ngim san ha ka jinget. Namar lada ngi one ha ka jinget jam habaki one kum kini. Ngi kelano.
ngi kelon no ngasiong samla bet ke jing em shakri yo trai wan mi tang tang ha ba ki kelon nam ngasuk si ba ki hap samla ngasuk si ba ngam kemen kum pastor yu mengi kum ki pastor ngim kemen ni wero namar bele ngasu thu kan ni kawan pidiong tang tang siong MP pastor phimla ban su thu ngasu thu ba namang ngai tho anda dap lai pusnam ngala shakri utrai no kat prasnam ngatip ba kumno baki kan thai ki tanat pidalek em kidalek special ya phiru ngatip ba oh kita ai bam tang ka thang ta la bat jabieng bele ini ai special bam kan ni wat ikimiru ai bam ba ti yang an ban jabieng sa handoi lada ngai ai lek hang ta em kamut tikna ngani ai hap lada ngai ai lek ha kata ka jaka pi hap ban song thu ya kata ngam ong fi kan wan be wadala larang baru wow tang tang ngi pastor ki perkhat pastor menjuan ngi bon ma jing pensoi mengiro ngi tip itu ilong kemi bele ka tu iya makwan sungi ngi su thu han ngi haban su thu ka ni ka wei ngadai ban pet na kata ka brai ka jong ka do lada dam song thu ya kata nah kwa banong ya fi bun ke balang mentah ke hap kidon ki pastor anong hinganam kan cabar wat aga jal ajung iklaya hap ke bible ke kan chat sapareng ni ke jiaba namar bale ngisngau kumbang la yude ka tangong pi shwa ba pi pin kren yo blay ngap ke ke bo blay kren yo pi man ka singi amen ba pin job ya kata namar pitep Petros ubakla ha ka banengkong ke bible ke batai bu Petros ha ka lenong ka ba kat sao jeng gospel Matius wang yo Jisu sya yang aban wan sya bau Jisu ukran sya ma uman yo Jisu ulek ungam uyeng biang hadin kata wang yo Jisu wang lara barok kilen ngam lan sengap ye ke bau trai ukran yo ke bible ka udah len hadin chong kata habau trai undala mi pat gospel Yohanes ukot yo bot uye kren pinum yo ngo bau Petros ukran balan start dalade kindiar ro usengap bet badai namar kata ublay usalaban pendon kamyo kan mau bet lada kat bangang kadang keren em ublay unumla man pendon kam yang lada ngam klo ya ka bangan sengap kay ka ublay ukren yang amen lada piong try pendon kam ya ka jingem jonga penlong rang ba yang ka jingeng nang man sengap na utray ada pinang ban sengap utray pensan ya pi amen namang ngatip hakapor jong ka jingele dai tanggata pe upol kat ba udang song shit hakan nyam sengap ya ke bakata ka kitab barim ke keren wang ngabiang komu parsi mangadi ban leben ya kini gibri ujong kalenti hakalenti Damascus u ya kendo yu trai bo sengap no yu trai u e no ya ke jing shit rehem jong ke nyam wang ngadon ya ke jing shit rehem harengam tip ya ke jing sisa dia kata udah tho haka stis kinong room uang kum ni dia kata udah sutho bo uya lambang ini pek jangan ga postis kinong room hakal nong ga basi pau dekat ba arwang namar nga plasha pang jongki baki don ni ga jing sngau shirem naga bantau blay hanre om kat kum ga jing tep uskran sa pang ila de wong man syang ngarong ladon ga to jing shirem am ta kaniam hareng am don ni ga jing tep pat dia kata uang ka Filipi nong gabalai ke dekat ke baprau ong ya ke baro nga kendu lut nak bentau kres habu la yo kres marwat kisenran ro kan mau baik kini gijuk kisenran ki bakloi bandon baru Jisu ki no Jisu hari haka klip mat baki sedang ban kongu ban syong haka kamera ka bahaneng ki wan haka jinglong kawe haka jingen ka bible ka batai bo blay u pendan kam ya kini kisenran ken asngau hakani ka por mga pamapiro ay ba kani ka sngi nakataka jingka arsin di jongi manginong terai pelong yang abangan kot sa jinglong ramba pelong yang abangan kot sa kata day na makataw so si sin siya mampenkot ngan puli ko ang tat ondang iyo poy sa jinglong kaway jong ka jingay but jong ka jing tip yo ko no blay hado ka jinglong ramba ba hado ka jing tho ka rinyang ka jing dap ukres tong ini pek yala deha kan negas ngi kai karen yang gajongi
Kam lelei ladang ilengkot haka baken jadok. Kam lelei ladang jerong haka baken jadok. Kam lelei ladang sengat baken jadok. Kam lelei habangi rai kho kan jadok. Kam lelei ladang ilong kum nuno baken jadok. Harga keren kan zaman sim kemnu keriniang ke jongpi. Keriniang kala dap mo kumba ong hang ne ka ong kecing thau keriniang kecing dap ukres. Kan jadok om lelei kan no hait ngidon. Kan zaman sim pan ngilak tip mo yo ko no blai. Hoi laka arsin yang ingin kita buat justru apa ni mengi hari ngatip ke ika bau kuat nanga. Ne bubun sen ngong try ngak kuat mangan me. Try ngak kuat mangan me. Lane pi dan mo jing long kawai jong ka jing ngai. Pat ka ika ta jing long kawai ka jing ngai. Mana ngak keren baik sepang kata. Kum ka jing sekrim ka long yeng. Kum ka ri kini bandan. Han ring ngak kuat ro nong pi. Ka jing long kawai ka jing ngai ka leru ya ka ni ka bentah ka jing long man siam. Masenat banga puli ka we ka jing tho wong kum ni unong tho wong kum ni wong ka jing long ka we jong ka jing ngai ka bamut ro kum bo blai ungai yang apa dia pi ngai nya em yo tau blai kum jo hato ka jing ngai ka jong pi mat ka jing ngai ka jong blai ka dei ka jo ka jing tho ne ka ya per ne teng teng u blai ulang ngai yang ni har ngi ngai nya em yau blai ada piong pastor wat katar ngam dan ka ne ka ski ka dei bangin pai so trai